Kumba kalem ki ying bun mala habawan ujumai bajur kumju kalajia ya ka jingking saulany nin kasngi ublay kata sautri ujelew arajar arpulai kane ka jingking kade ka badang shnaling bakawa gangga ha Bagalpur district hapo ka jela Bihar kaba penya soru apreng ka Sultan Gan ha Bagalpur bat agowani ha Khagaria district ha Bihar kane ka jing kalem kamdesu kasin ka baningkong handai kala dei kasin ka baar kumta ka sorkar jela kala patha panwal penya kai ga dauba ahlor kane ka jingkhlem ka jingking layo ru bandring dur ya kane ka jingkhlem kane ka jingking da kibreu ki basaki haga por bajia kane ka jingjia ka jingkhlem ka baningkong kala jaus nem baladep na ka dau bajur plat uslap bat jingki eryong ha ka jingsisha labu por haus nem arajar khat khandai ban pendep ya kane ka jingking anai tang arpsan persen lala ban pendep namar hadu prasin la syupulom no kumta ka sorkar jela kala penjelan biang kapor hadu usnem arhajar arpau bat kumju usnem arhajar arpuar Chief Minister ka jela Bihar Unitish Kumar ulabu yo maunungrem ha ka arplai trik ubanai rempang arhajar khatsau hau banai leber knai trik arhajar khatsan Unitish Kumar ulapli bala sedang ban pentrei no hausnem arhajar khandreu ha ka bala mangru hadu 6000 news pa khandreu klur tingka kapisa ban sina ya kane ka jingking Ampala mantip hato don beriu nem kamtam ki bateri halor kane ga jingking ha ka por bakhlep no ndaya menta badan kano report ki bapantip sepang ki bamensau lani ki balaklat